Sa kut ka Foreign Minister barim jong ka ri Pakistan hapoh ka ri Qatar. Hadien kiba bun ki airline lane ki flight napoh kiwei pat ki ri ki la cancel ban leit shapoh Pakistan. Bad sa kawei pat khubor ka ong ba lah ban kut noh ka jinglehkai cricket hapoh Pakistan hadien ka Operation Sindoor jong ka ri India kaba la strike ïa ka ri Pakistan. Kulmar thlim ki nong Pakistan, khamtam ki nongwei kiba sah hapoh Pakistan ki la kwah ban mih noh. Te to mynta ngin sngap kham bniah shuh ïa kane ka video lyngkot. Ka jinglehkai cricket kata ka Pakistan Super League kaba dang ïaid mynta hapoh Pakistan ka lah ban kut noh hadien ka Operation Sindoor. Ki nonglehkai cricket khamtam na ka ri England ki la kwah ban mih noh napoh ka ri Pakistan. Ki nonglehkai cricket napoh ka ri England kiba kynthup ïa u David Willey, nangta ki kiwei pat kum u all-rounder kata u Chris Jordan, nangta u James Vince, Tom Curran, Sam Billings, Luke Wood, Tom Kohler-Cadmore bad ki kiwei pat ki la kwah ban mih noh bad ki la thaw lad thaw lynti ban mih noh napoh Pakistan ban sangeh noh ïa kata ka jinglehkai cricket jong ka Pakistan Super League ban leit phai noh sha la ki jong ki shnong namar ka jingtieng ïa ka jingïakhih hapdeng ka ri Pakistan bad ka ri India. Khamtam ka Operation Sindoor kaba la sdang da ka ri India ban kyrwit ïa Pakistan. Sa arngut ki coach nong England kiba don hapoh Pakistan mynta ki kynthup ïa u Ravi Bopara bad u Alexander Hartley. Kine ruh ki lah ban mih noh, ki la kwah ban mih noh na ka ri Pakistan. Hynrei na ka liang ka Pakistan Cricketer Board ka la kam ba ym don uwei ruh u nonglehkai cricket bar ri uba kwah ban mih noh napoh Pakistan. Ki nonglehkai cricket bar ri hapoh ka PSL lane Pakistan Super League, kawei pa kawei ka team ki don beit san haduh hynriew ngut ki nonglehkai bar ri. Kata kynthup napoh England, napoh South Africa, Australia bad na kiwei pat ki ri. Bad kaba kham pynsleh shuh shuh ïa ka ri Pakistan mynta ka long ba kiba bun ki airline lane ki aeroplane na kiwei pat ki ri ki la cancel lane kim treh wan shuh shapoh ka ri Pakistan. Khamtam ka Pakistan former Foreign Minister kata ka Hina Rabbani Khar ka la sahkut hapoh ka nongbah Doha jong ka ri Qatar hadien ba ka flight ka jong ka ka la cancel ban wan shapoh Pakistan. Ka la sahkut hapoh ka ri Qatar. Bad ka jingduhnong kaba khraw ka ri Pakistan kata ka long ba kiba bun ruh ki tourist na kiwei pat ki ri ki la cancel ban wan shapoh Pakistan. Ka jingduhnong ha ka liang ka kam jngohkai pyrthei ruh kaba jur bha ïa ka ri Pakistan. Ngin nang ïa ap ïa kiwei pat ki khubor kiba nang mih na kane ka jingïaid hapdeng ka Pakistan bad ka India. Subscribe ïa kane ka channel ba phi lah ban ïohi yn nang upload ïa kiwei pat ki video. Khublei shibun.